Ki khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Ka IZ Group of Institution Bangalore, kadai ka college babatam na banta ka jingpuli nursing but paramedical course, hospital training, kinyo scholarship but 6% ka kam, haki hospital bahedo ha India but shabari. Na banta ka jingpuli, ka jingsiyo ka baret but pila ban let puli da ka education loan. Pila urban chukol hau number, kandai nyo saw san rio pranon, lani kandai pran rio laisan, tan riway kandai pran. Hatu pikwa bagi janjong pikin kuit bah benar kam daka Oswell su hila banyo na barok kidukan kinong yalam jong ka Hill Farmer Union pen usla block haka santrik unaitung arsa arpulai kila leit banyak ndo ya ka Dr. Ampriling do ka balong ka menteri ka bapet ya ka rep karyang man Pynsngew halor ka jing Hiar dor jong ki Marbam bar ka jing Kiew dor jong ki Marbam mardi ka bala kata hadu kata ya kinong rem Haka jinga keren badu Presiden jong kaseng uba Vishal Khongshay ulai thu baka jing Hiar dor jong ki Marab kum usensar kiso bat kichur kalakta shikat dei ya kinong rem. Haka jo kaporu kila kentu ya ka Sorkar ban penbha ya ka yau ka hat ka badan ha khaput khnang ba kinong rem na ka thain pen usla kin yo lat ban pen ya yau ya ki Marab ki jong ki. Ulai thuru bana kalyang jong ka menteri kala kular ban shimkhia yakiman baka seng kala Pynsngew haka baka menteri kala bu sngi haka shpautrik unaitung arasar arpulai ansaya theria taisani halor kadikaman Nga kerteng ba Vishal Khongshay Presiden Hill Farmer Union penusla area penusla blok Khongshay sngi la pensay yami ba nakalung jungi ila kular ban shimkhia ka jing jing rep ka thain penusla Halor ke jing Hiar dor palat usensat, halor ke jing Hiar dor somrikla, bat kiwai ki marep kum ka jing tram no.